Te khublei shibun ïa ka wan ïa ki wan ïa ma phi ïa phi. Khublei ngi shibun da ka jingduwai ba phi ïa don ha ka met kaba koit ba khiah ha. Te ngin ïa kynduh biang ha u snem 2005 ban kynshew nang wan noh program. 500, ka doh 4 kilo 8 gram na ka pum ka saw, wan tang mo. Kane ka nyngkong kaba dei 4 kilo 8 gram, te ka number 500 ba mih ka pum kaba saw, te la kit ïa i ba bat ba sngi. Te i sa sa ba Mawkylleng. Ini ba i sa sa Mawkylleng. Te Wah, kumno pra lang re. Isno kumno ini pyngat ka kut ni. Ka biang. To ka biang ni shibun te kane pisa shim ba shen ka kin tu tang 50,000 te. Ngi ba kin kum ba kla ban. To ni pisa. Te shim kane ka dohkha no. To ne advan ïar ma. To wat sa tiket number 253, ka jingthiah ka doh ka dei 3 kilo 752, na ka pum ba ar. Te wan ka kloi. Ka dang kaba ar. To kan ka dang kaba ar, kaba lai, kaba saw, kaba san, ki dang ïoh hi 50,000. Kaba nang shu pher la sa ki ruh namar ki dang ïoh hi ïa ka 50,000. Namar ka dei ka khwai ka bam. Te ngi ai tang 50,000. Te ngi sa tei biang ha uwei u snem ban wan ngi sa ai prize ba ka bha na ka bam ki uwei pa uwei nang program. Te ki sa ai ba. Ini dei ai shnong ini na Kynshi. To, ïa. To wan ka dang ba lai. Tiket number 1797, ka jingthiah ka doh ka dei 3 kilo 380, na ka pum kaba san. To biang, 1797, to biang. Dei si bu jaka minim. To, sim ba, sa sa ba. Riaw. Ni ba sa sa Riaw. Si video kena sa jingpynjah jong ka kut jong aku ni, ka kut jong Marngar. Biang. To, ka biang. To, wan ka dang ba saw, tiket number 922, ka jingthiah ka doh ka dei 3 kilo 320, na ka pum kaba lai. Nai ara, to biang. Te shim 50,000. To. To, wan ka last jong ka 50,000. Tiket number 845, ka jingthiah ka doh ka dei 3 kilo 136, na ka pum kaba wei. Pum number 1. Te pisa sa ba? Shanonglang Kynrut. Shanonglang Kynrut. Kynrut. To, ini kan Kynrut. Sim. Te ka la kut ka 50,000, te wan sa ka dang kaba hynriew. Kaba 20,000, dei tiket number 718. Ini ka doh 2 kilo 924. Te da hawei ki kim la ïoh lak tang ba ni, ni nang kai ka ban, te ka doh 20,000. Kim, muli 20,000. To, wan ka dang ba hynñiew. Hynñiew. Ba hynñiew. Hynñiew, hynñiew. 431, ki jingthiah ka doh 2 kilo 908 gram, pum kaba lai. Ba 20,000, pum hynñiew. Sa sa ba? Sarong Mairang. Wan ka dang ba phra. Tiket number 686, ka jingthiah ka doh 2 kilo 884, na ka pum kaba ar. 686, bang. Ka shim kane 10,000. Sa sa ba? Siang Mawmnai. Oh. Wan number khyndai. Tiket number 966, ka jingthiah ka dei 2 kilo 756, na ka pum kaba lai. Wan. Ne, ne, ne. Ne. Shim kane 10,000. Bai. Ni dua biang to. Wan last jong ka prize. Wa dei ka dang ba siew 5,000. Tiket number 686, jingthiah ka doh 2 kilo 750, na ka pum kaba saw. 689 biang to shim. Sa. Sa sa ba? Tam, sa. To wan sa i constitution mo, ter constitution haduh 30 tylli ki constitution, kiba ar hajar hajar. To wan ticket number 1197. Wan da lain, 1197, to, kham kloi. 1197, to, biang.